Kiro try viewers tengah pediang semua bahai fi syakani ka YouTube channel bat kumju akani ka Facebook page ka bangan pelat fi mtanga i ba shanswer ngakwa ban kran fi sakawai ka jingkran ka ba yarap bahai fi ka ba kumno pin saiso ka tika jingkran ngan ai menta ka title ni ka jingkran no ya kani ka jingkran ni man ai kumno ba fin roi haka jingem jompi sama bah kumno ba pin man roi haka jingem jompi lani pin saiso haka jingem jompi pi haba blai uthau yana ba pi haka ni ka slak handau uthau bangin saiso ti ka jing saiso ka jing roi kamut hantang ba ubri u bun ka spa ka phau udan ka bor ni kata pawat mat ka authority ma kamut tandang kita ti kini ki telun lang dari kamut fi bun ki beri basutu bakala ki lada kidan ka bor kidan ka spa ka pau handrai lada kimdan pat ka jingsuk ha ka bakenjam sim no ki kim step kuslai dombriu tenum bitar nani ki ngamang borok ki balong tama ngam sim keren ni ki baru spa borok ki long ta pihak ban sngok tu ndrei ngakren kelum lang ni in general no ba idan ki ba dan ka bor ki gile jubor inu kata kam de ga jingroi ga basisha pi ndrei ki dan pat ki beriu ki ba bet babiang ki ba ki dan ka spa ki dan ka bor ndrei ki roi ru hakamen sim da ka baki rap ikawai da bakim shule jubore no fi ka jingroi ka kren ha barok kiliang bat kumju ha ka ba kenjamen sim ha ka ba yadai bu blai khamtam kata ka de ka baning kong du ni bapin roi ngakwa ban sim luksa na kanika slap perthaima ba unu uding un saiso ka baning kong kadan kambha ya usembai baba ngasim nuksana kanika anak itu giba le ya ka kamrat gitip ha wala ngam dei unong rat ndrei ini te barok nya tip hi ba lada dei ba uso un seiso ma dan kam ya usembai baba ka baning kam usembai baba kabaar kadan kam ya ka khendau ka baba kamut kumno usembai udai uba dan kambha bat ka baar ka khandau ka baba klam usembai ru lada dan tang ka khandau ka baba ru kamdan jingmut namar kumno seiso ti lada dan tang usembai ru lada kamdan ka khandau ka baba kamdan ka jing ka ban seiso mo ti tongnya shem nuksa shwanami oi usembai babha haga jingem jongi udai bandai ka khtin jong blai pi ni bun bha ni ha haka perthai ki bun ki philosophy ki bun ki ai mo ki jing tho jong ki briu ki long para briu kumni ki bun ki briu ki badan ya ka jing tep ma ki tho ai mo ki dan ka jingtip let's say ka kenja jing start ka bah perthai ki lengba kata ki la ban shna ki invention ngam pendram kita ki invention ko me ka technology ru ya ka ba ki shna ka de ka jing start ma ka bang ya interchange ha pren ki bri ki ayun rei kai usembai babha pat babalong pi kani ka technology kamla pat ban ai pi kamen sim ka jiksuk pila ban ruspa pila ban ai rei kani ka technology pi kamla ban ai ya kata ka jingim ka bakmen ka badap gerhai tindak khidang step ne pi ki malaksi pi dan ka to ka jingkemen ni ka do nut kamla takada kalau limited ngala ban pi kalau limited rei usembai babha bawana jerong bawana ublai utu udai usembai ubapaka usembai uba janai nila manong ti haka baringkong ni dan kam ya ka ktien jong blai ka ba janai ka layatu ka na ka kitab sam layatu ba ka ktien jong blai kadai ka bala perang hadu nyausin ka bala penkhut kum garupa ka bala perang nyausin pisutu kadai ka ba khut ba ka bamdan jing duna ka ba blai wai
Kadai kata sembai ubabha. Ni dan kam yang kaketin jong blai ban yo sembai ubabha. Kabaar ka khendau. Ka khendau ka thau ya ka doknut jongi. Ya ka doknut jongi. Lada la bet yo sembai ru. Bun la bet mentau Yesus Kristus ukran yo tu sembai bala bet ha khendau dan bahap ha jakamau dan bahap ha rut lenti dan bahap ha ki jakasya tidak nu bahap pat ha khendau ka babha. Fi usim lagi ni buat ulak ban sai so lai pau rupau buat sis pasha. Tiga ni kan doknut jongi kadai kata ka khendau ka babha. Balai ba pilap bun sin. Ba pilap puli ya ka ketin jong ulai pilap duai hanoi pim syam ya kata ka jing sai so. Pim syam de kata ka jing rai. Pi puli kan ya ka ketin jong ulai hanoi gini keren dak ya ka jing sisang ni mo. Ba pimlap ba ka sai so. Ngaru mensyua ngasyam gunta ya leding ada ubah smart ba mensyua ban puli ketin jong ulai ban duai ndre ngam semlap ya kata ka jing sai so. Di hadin haba ngayit banyak adalah ayat banyak ngasutu ba kata ka khendau jonga kamdai ka khendau ka ba la pen khoi bang ni la banong ka khlek lang begitu ki ka khlek bat ka pop no ka khlek begitu ki mensim baman tika khlek lang bat ki jing perkhat basniu ki negative thoughts ki jing khuslai ki jing snowsi ki jing lien joka pop ki basniu ti habau tu sembai uhap kam ayu ngadong ka tu tin jong blai kam yo ban sai so dia endan la da jing ai jong blai ba ngai ngo yu blai ba pi gini ki YouTube du beng kran kan ga jing sai so mau ngam kran tang ya spa pon ri pi ki ba pet ki YouTube bun ki ba text tu ki ya ro utra ngi la lut mo ngiyo ka jing keman ngiyo ka yu ti ka jing sai so kamut ba ngam rajak ini li ngai thu yu Jesus Christ ngapan pa yu Jesus Christ nama ba mensyua ngam long unta but haba ni sai so ni sai so mot ki we ki yo bam yu tu so mot haba nga sai so lang ba ni ketin jong blai haba nga ya sam ni fi ni ketin jong blai piru pio jing mentoi pio ban bam but people isno pimyaro na piaro yau tau uai piaro yau tau ba pen sai so kan ti pindaba mentaya u so nyamtra pinum yaro yu tu so pinong nang no pi kani ka snong nang no kani ka snong au thiang ma kila manong mensyua dan naka snong ka bang adai mo nanong stand ndai mentau la duna so nong stand negin nong na so maupu ne nanong na mo nanong jrong kita ki so mta ki ba sai so banyak kabar na ritor ki kambang ini so jeng sini tikum juru habang isai so ubleu yo kaburang ti kumno ban sai so ang pingi dan kam ya kan dia ka khendau ya ka dokno jungi kumbau nong rep uhap ban penkhut bai tu kenyang uhap ban kala bahkan yo thang da sgi ki niap itu kenyang tikum ju kan ka dokno jungi dan kam ban penkhut ba takadau ka kitab proba sawar pulai pina puli ko Bible parang kau ni kan saya translate kita kasih kau guard your heart with all diligence for out of it is the issues of life. Ti haka Bible kasih kau ni bah translate kasih kau tu dah recap ialah kadok note jempi dah kabas sumar tu recap ialah kadok note jempi dah kabas sumar ka ba kenang naka finyo ban naka kami ki jingim no ki badai ka jingim jamfi ti kabaling kong no ni hak ban recruit yang ni ka dok note bangin recruit yang ni ka dok note dan kam ban kelas wai ka ni ka khendau pi kato khendau ka badan bat kenyang bat ai ladam kala pitung yu sembai bam tu kenyang hani apa pi kala pi tak sengi kiap di kenyang kum juru kan ni ka dok note jongi ka bampat kala ka bamut nak kata-kata pindah ai Bible study ngalak julap ya kan ni habang ai Bible study Hebrew ki bampat kala ka bamut kinasa sisnam ru kilong kumju arsnam ru kilong kumju kim sai so kim san rai na du bang sutu menta bang ai Bible study Hebrew ngakren ba ya kan ka jingkala ka bamut bakala ka bamut ban kala no ni pop gitu ki ka dot ka no dot baja khlia ka mi no sabar gitu ki pop bat nilek kumno ngiyok ban sat khut ya ka snam jong Jesus Christ yok ban plai gitu ki pop yok ban penbe iki ki men simbaman ki badan oh haka kerteng jong Jesus Christ ban Nazaret kani ka kedonot ka sedang ban kela ka khendau ka babahan fi
kajing bah kam dei nal di ro Jesus Christ yo ban sat khut ya snam yo ban thau thamai na kata daw ngi pi bala ipi sakut le si ka donut jong pi kampat pen khut ba le si la ha ka ktin jong blain re ki bam no ki men sim baman ki bam no ti ki khnyang ti kadang ka jing pi hon ka donut le si kini ki jing sniu ka donut kala ban long ka jing pi hon pidan ka jing bishni lani pila bandan ka jing thi jing thang ni ki briu mo pibu thi jing thang ni kadang ka pop kanu kala ban long ka pop aurea ka pop klem ka pop ba ka jing mo perkhat ka ba tharai sniu kan dan gitu ti lada kani ka donut kalau munta pindal jinge sang makanaru ada ki post nam pisa kot haju pimla banyarap iki wairu pimlong influential iki beriu te habangi ong influential mod haba pi kran yan kanuru ka sulong kamba pi sia thu khana iki kam dan bon re haba pila dan sisa kata ka power of influence pinda thu iki ki sngo thu de gitu ki basnap ru kadan ta ka bon nganganut ban kran ni da ka jing sngo scam au trajisu daka jing la la jong ba nganut ban so scam ba ki kentin ki bang kran gani ki impact fi ki kta fi bat ki ai tay fi namar balai kala dan kata ka bor jong Jesus Christ di man shuang am long kum tangan ni hu fi rei mata da ka jing ai jong Jesus Christ dan kam ban kala ni donut ban pen khu ye ni ga donut pi habala pen khu ye ni ga donut haba ki tu ki men sim ba man gila mi haba ka ktien unu sembai ba bau ha ni ktien jong belai hangka pi sedang ban seiso pi Jesus Christ o yatu naka gospel u Yohanes kalau nak bakat san la pi puli wang lada pi aine hauding sowan pi kani ka yaine hauding sowan pi seiso hambun ti komno ban yaine hauding sowan Jesus Christ ukran bawang lada pi kwa ban yaine hauding sowan pihak ban yaine hakiktin jangawang bat mapin pen kongu halor ta ktin hawa pi pen kongu ta ktin kata ktin kaya lam Jesus Christ ka pen seiso ini kaktin jong belai ka Bible ma ka bangi puli telada ka la khut ka donut nama dan ki briu ki ba mang kadang ka jingmang dan ki briu bang khut ka donut dan ka jingmang dan kadang jong pili se ki ba syale ben le kho hau khpa lani ha ka kemi lani ha ki parlak parjor ni hau tengah baka donut jong pi ka mang ha ba ka mang kan ka donut kamlong kan kata ka khendau ka ba ti kam seiso ka jingim pilak bandan ka spak ka phone re pimdan tat kata ka jingmut berkhat ka ba khia pimdan ka donut ka ba khia ti dan kam ba ban long khia ni ki jingmang ru lada kadan ka wung kanu ka kti lana kanu ka jaka ka badan ka jingmang ka bangi ong ka wung lada ka tu kam khia ki wan ki bakteria ki khanyang jingpang bat kala ban sok khliang kala ban nang ut ka tu ka do bat ka bakhat du bri ulak ban du ru la ka jong ka jingim namar balai baka mong ka donut tigan ka donut ka ba mong ru ngi khat ka tin parang ki soul wounds ni hab ban yok khia na ka turu hab ban yok khia ti ni da ka jingai jong balai namar ya ladi ngala yok khia da ka jingai jong Jesus ngaya rap ru iki briu ini video ilang iling kat palat ngasih tu ipi regi dan ki steps pat ba pin yok khia na ka ta donut jong fi ka ba mong ada dan balak le ben ya fi dan ki briu lagi balak syak abuse ngila manong haktin parang ki balak syak le sat hanrei habaki yok khia ya ka donut mentapat kila long kinong yalam ki ba kraw tam namar balai ki yok khia na ka tu jingmong baka tu jingmong habakala yok khia ka panlong klanya ki hadu kata ti let's see you pet yang ni video pidan ka jingmong ka donut let's say lang bau tengah lang baka tengah ka pisyak le ben lang bagi kemi ki kpa ki ba ino lang ba ki bahayeng basam lang ba ka pop lang ba kino pisngau la du jingkerman pisngau ngate setang ban let bet saka jingiap usetan syukur fin re gadan kalak ani tu fi fila ban long ka khendau ka babha anda fila yok khia anda bau Jesus Christ la pen khia fi fin long ka khendau ka babha fila ban sei sibun ki so bana bagi sok jong fi ki sei sok bun ki ban kawang ru ngimla ali ai kita ki bun ki kritik sina pet hang ni ka YouTube ru bun ki bakaran sat ki bakaran ai tengam jipen sngau kita ngah ban duai nam ta ki briu tek teng hab kran daga jing shai daga jing it ti re haju ka por pat kin dan ki briu ki ba thrang sisa ban bam so ndai tang ba ki sukawang di tu so ki da yo sisa ka jing tengen kan kum ba fi yo kan ka jing tengen kan ka por bang akran kan ki video le sit dan na pedang jong fi ki bala du jingkerman bahan reki kum yo klik ya kan ke video bat fi sngo bau men sim jong bleu kta fi sngo bau men sim jong bleu pen kiem biang fi
ba filamot ban shinno era jing em jong fin review kum klik ya ni ga video fi so thu bagadan ka jingkerman wat le kum tangan oi fi wan shu try ji sula da pik dan kam ga jing yarap ru text na kloi ban yarap fi ID number phone fi hangni lani follow yang apa Facebook kan ga video ga pelat ya Facebook shan dan remai swear oh ngin penle ya kata ka jing pen khut ya kata ka dok not am bangale mangan reu men sim jong blai ragi dan ki nong rem ha tin jong blai pi pin say so pin kemen pin dan gajing kemen nak dok not pin ya ro yo try haleluya ngakran yang ni video ban pen kraw ya tau ba pen say so ya na om ya ladi habang say so ngi pendan buram ya ukpau bah meneng tin jong blai kau tegi tu ki bam subscribe no yang ni video namar ba finyo ki jing kai ki baman ka po finumdu kum juru da follow na Facebook tau da kitu ki ba lakwa ban da text ni yo ban ya keren ban ya penduai ban syakriu blai ba finlong ki ba say so ha jing im namar blai dan ka jing temu nam ta jing im fi na kam ta ka buram jong try ya ro i try